Kawai ke jingja kini ki kendiat sengi bagi beri bamla ban ithuh ne tepti kena kila wang ding ya kawai ke Jingkieng ya kali ke badai iad na Maheskola Sohhylleng ke badai ke Jingkieng number 7/1 ha ka nyo kilometer. Kat kum ke jing ithuh jong usahab di kendia executive engineer ke PWD roads jong ke Ranikor division Southwest Khasiel district ulong bakani ke jingja kelaja haka khatsan terik luber aja arpsan kabadai ke Jingkieng number 7/1 halinti na Maheskola Sohhylleng. Tang kata kani ke Jingkieng kadai ru kabapanyasno ya gilai teli kishnong ke Sohhylleng amar sang bat shnong tong kut kibahap hapo jong ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasiel District. Laban keduru baka Ranikor PWD Roads Division kapet ya ka jingyar jong kilenti sinkin kabahe palan arspa kilometer kisurak bat arpusan teli ki Jingkieng semi permanent timber SPT kini ki Jingkieng kidei kilenti kiba kongsan bha nakabenta ban kit ekimar bat ki briew balet jinglen penban da ka jing penjot jongki ka wanra ya ka jing kaba kraw ki nong song shnong bat ki nong penan kam surok kumta nakadiang ka office ka kentu ya baro ki nong song shnong bakin ai ka jing trailang bat ki bor badai pet bat ban pentip ya kinu ki kam kiba suba kibedei bat ka jing penjot ya ke jing te padba ke jing trailang jong ki padba kalong ka badon kam ban penti kena ya ke jing shngan bat jing bha jing mian jong ka emlang salang kintu ui ka PWD roads namal kata nakaliang ka office jong PWD roads usahab di kendia ubade executive engineer ulabo ka jing maha bating bat persha jur ya ki ba penjat bat Jing Thang ding yaki Jingkieng jong ka Ranikor PWD Roads Division ni wat ban ktakti yaki mar ki mata jong ka sarkar ulo ang shushu kinu ki balap baki don kti ha ka ba penjot ni penjulor yaki jingtei padba kin sha pengat ha ki kendon an da ka ba on pengat yaki jing penstom ki bajur kenthop yaki jing sha set patong bat ka kuna ka ba he Halor kini ke jingja usahab di kendia executive engineer ka PWD roads jong ka Ranikor division Southwest Khasiel district uladap ruban po da ka ejahar hapo Sohhylleng police station.